ka jing bom ailat jung Shongknor jo ka jing dorbar thau ain parliament jung India ya ka jing pau jung Rahul Gandhi ya ka jing kran jong ka president jong ri ka long kum ka we ni ki mat ki ba khlui bha hapo jo ka jing dorbar parliament lok sabha jong ri nadu ka sngin kong hadu mata ka sngi balang lai sngi len te Rahul Gandhi lo ra ya ka mat hanrei u Shongknor todot ailat satya ya u Rahul Gandhi da ka bolo angba kane ka long prisa ya ka rule lai spa sop hundai hapo bracket iwei kat hadu ba prangut ki MP juga leng persa ke sya suspend halor juga jingpen thot ya ke de dorbar negalang juga MP juga leng persa kilapan pau ya ke jing sngo persa ke juki haplau juga jing dorbar parlimen lok sabha jongguri usongknor la haban simna de ke jing menjur da ke jing bun pat hapo juga jing dorbar ban perwai no ru ya ke de dorbar nang ta sakwi pat kamat halor juga jede ba ke kam khai pateng jongguri India bat kari Amerika ya ke Rahul Gandhi la kentho jur ya ke kamat ke ba khluj bha juga ying dorbar kadai ke jing penme jong he Shipai jong India ubla troy ha khaput jong India bagri China kata UMM Naravani ye ka wi ka kat ka tip da ka 4-star of destiny ya ka de ka mat lamut ban ra do Rahul Gandhi sha ka ying dorbar thawan jukuri nadu ka sngi kong hadu ka sngi balang hanrei ne ka lang jong ka lang sensar kila perta kat hadu bau Rahul Gandhi nelam juga ling persa un yo lat shu ban ai jingkran haying dorbar namar ka jingbom ailat satya jong Shongknor Rahul Gandhi namar ka jingbom ailat jong ka jing dorbar ban kran ula hab ban ai ka jingkran ka chung hagi nong tho kot khubor sabar na ka parliament halor jong ka de kot ka bla tho do teu he Shipai ubala Shong Thait jongri ban ong ba ka jingbom pedang jo ka jing dorbar ya ka jingpen pau jo Rahul Gandhi ya ka e barok ka bla tho ha ka de kot kabla penmi ru haki wipat ki lat patai khubor kadai namar ba ka ne ka jing tho jong du he Shipai ubala Shong Thait le se kala ban penmong bat kata ya ka Sorkar NDA kabla yalam de ka BJP ki minister jo ka Sorkar NDA kala ong ba kam don satya ka ba kum kata ga kot hanrei ki ba bon pat kinong India ki le yo i bat ki la yo ru ban pule ya ga de ka kot kene ka jingwan ra jong nolam jo ka leng persha sa parliament ya ka de ka mat kala pen khnyo bat pen khi win hadu katta kata ya ka jing dorba parliament lok sabha jong India ka jingbong kwa jo ka Sorkar NDA ban kedau ye ka kot kadai halor jo ka jing tho jong uniu he Shipai ubala tho ye ka kot hadin sau posnam bolo Shong Thait na ka kam ka jong u nadu bodang dai tang u officer ubadang samla hadu ubon dai Shong Thait na ka kam ka jong u ha ka life hotorik jong na April jong snam ar bat ha ka de kot ula tho bne ru ya ka ei ka je ha khaput jong India bagri China kata ha galwan gaila sring ha ga Shipai jong China gila tur shispa metar saki benta jong India lingba u line of actual control la u LAC kabal je ho bana August jong snam ar hanrei ka India kamla asaja ban shimye ka nukun rai namar nagalyang jo tei hu Shipai ula persang bade kandu bagi he Sorkar kum menteri kam ya dari menteri kam poing bat menteri rang badu jong riru na ka benta bo pan hukum naki baken ai bor kot igi bor Shipai halor jong ka jingkin turput jong ki Shipai jong China hanrei ne ga lyang jong ki gila ong ba utei u he Shipai la satya ba shim ka nugu du rai ka khadu limda umpat yo satya ya kanu kudu ka hukum naki bor Sorkar ke bahalor jongori kidon bon ki e bra tho ha ge kat kabau la batai sairu ya ka jinglong jingman ki bor Shipai ya da khaput jongori India ke bla le de ki bor sansar jongori India kumta ge jingpen me ya ge kat da une he Shipai ubla Shong Thait kan sade kum bathang ru kendok ya ka Sorkar BJP bahadu katnu ka jingtlot bat kumno ban aibori ki bor Shipai ban ya khun persha hagi benta khaput jongori India bagari China lada phikwa bangan batai benya ya ka igabla tho ha gri ka kot ka tip da ka 4-star of destiny snob ha sa like bat comment ya ka ni ka video ko play sibon ta thadu pi kandu ha ga wipat ka video